India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Na ka bynta ki khun ki pyrsa ki jong nga, ki don ki khun kiba dang pule. Ki don ki pyrsa jong nga kiba dang pule. Em, kam dei tang kata. Ki haduh ki khun ki pyrsa jong nga kiba dang leit nursery. Nga wan hangne na ka bynta kita. Kaba mut nga wan kyrshan ïa kaei kaba ka VPP ka leh, ka kren. Bad nga kyrshan ruh ïa kaei kaba i Bah Ardent i shah shitom na ka bynta jong ngi. Ka lawei ki khun ki kti ki jong ngi. Ka dei kata kaba nga wad. Hynrei kaei kaba nga ïohi, ngam kwah ban kren ïa kine kiei kiei kiba ki la ïa ïaid shakhmat. Mynta kane ka reservation policy, kane ka la ïaid shakhmat. Uwei pa uwei u kren, u kren ïa kane. Ngam bun kren shuh ïa kane. Hynrei kaei kaba nga mut ban kren ka long, ko sorkar, balei phi pynslem haduh kane? Balei phi peit tang na jngai? Balei phim jubab noh? Phin jubab ynda u briew u la khlad na ka pyrthei? Balei phim jubab noh mynta? Lada phim jubab, dei ma phi kiba shna ïa ka shlem. Ïa ka ding jong ka shlem phi shna ma phi. Hynrei nga kyrpad ïa phi, ko sorkar MDA, mynta kren noh. Jubab seh tang shi kyntien ban ong ngi la pdiang ïa ka jingdawa jong ka VPP ba ngin revise noh ïa ka reservation policy. La biang.